ngi pen pau ka jing songo e ka choir jo ka jing seng samla kabalai lam ha ka jing ruai pen remen sim chiteng ta shwa ka por tu bleu nang ker khu ye phi bat ka jing shakri ka jong phi ye ka kam ka jongo ki para bangit be e jong ka balang presbyterian mauro ki para bangit be e ki bana ki be pat ki balang ki ba juya don rengkat bat ngi na ko wei ka teo sha ko wei ka teo ngi pediang supaya phi baro sha ka ni ka jing seng revival sunday hapo ka balang ka jongi bat ngi ai khu ble phi ka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai bat unong penem jongi u Jesus Christ bat namar bagi dang penmi ye kini ki jing seng ki jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang kum tai ngi ai khuble ye phiru ki para bangit ba e bat ki parlo ki ba e ki ba yo i bat ki ba yo sngo ya kini ka jing seng lingba ka YouTube channel tu bleu nang ker khu ye phi tu bleu ye ker khu yang ilang baro ki badan ha kani ka jing shakri ka jong i o tu ngi ne pendam ka jing duai au blei bok pau jongi bahabeneng ngi aingo eme na ka benta ka ni ka por ka ba me aingi bangila ban yeselok langkum ne ka yeng ka ba kentang ka jongme ban bane ban shakri eme bat ban yo sngauru ya ka sur ka bana beneng ka ba kren ngi lingba ushakri jongme pastor el karmo plang batru ban yo e jing pen kendo ka ba dumen sem ba kho chapang ka jing em ka jongi ka e ka ba me kwa ban kta bat ban sandor thamai ka jing em ka jongi ngi shania ngi pendem rit yala dia khmat jong me ko trai tu kur khu ngi ka ne ka por ya ka ni ka jing seng bari gi benta baro jong jing shakri ka jongi ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jong yu Jesus Christ amen ngini shakri o blade ka bengiar wai lang ka jing ruai ka bah ndro polai but hadin kene ka jing ruai nga kerpadi Mr. B Warjri iwe ni ki dukot committee balang jongi bain yalam ha ka jing pule na ka htien ka jong blai bat ka jing duai inong yalam jing ruai long Mr. S Matlang badi organist Mr. Balmi ling do nong pure a jing it kat ki duriao a jing isnei balashlei bau yap us em ka jing em yap yangi ban penem ei bala ban klet e kane ngap klem yaro ei bala kumya kane ken mau jiunom kat baboneng kadang sa ka jing ruai ka ban ro polai
chinh su ghi ai đồ ru ya ca bơ thầy ca ba rem đồ nang ya cô Giêsu ken rat la ca wai lam ro to ra pan ya le ya me ya per te la ne tu cho ro cam la pu rom ba ca ger teng chong me can pen pet ya ye nong shun kat ba me ye yang ha chan ba lang jong me can snow ho Haswa wangin le hauble ke jung duai ngan pensau kat tu kan ni ke tin ke bokhu ke jung ble ya ka bangila ban syam nalai na sautli ke city kata na ka city saki galatia kalenong ka ban reu ka city saki hebrew kalenong ka basipo ka city saki nong rum kalenong ka bapra bat kum juru ka city ka baningkong theslani kalenong ka basan ki kintin ki ba ongkum ni tu ya ket phi ke jingkit paralok hi ti kumta phin ya pendep ya ka hukum ukris watsha ba on syukur ya phi onom syukur ya oblay namar ya ke ru ba obri ubet ya kata unyo odru naba uta ubet hakado uhi ubet hakado jong uhi na kata kado unyo ot ya kabaput re uta ubet hau mensim hau ta mensim unyo ot ya ka jing embam cukun namar kata ko parbanget habangi don ka jing slur ya kaban lech ya kata ka jaka kentang da kata kasnam ujisu tungin yawan hajan daga doonut basisha haga jing sngows kempa ka jinget ba lasan red iki doonut jongi na ka jinget tip lembas niu bat balasat yaki met jongi da ka ombakun tungin ya bat skem ya kata ka jing pla ka jing kermen jongi ba kanom kisu namar ya ubala bansian yaken long uta ubala kular namarkat ki balai alam dau mensiam ublay kita ken kilong ki kun ublay namar pemsim la pediang ya mensim ke jinglong merap
pat ya kaban siap tiang henry pilap diang yu mensim ke jing tingkun da ubang ya yam kerpat aba kupa kumju di mensim ru yarap lem ya ke jing telot jongi namar ya ke ngin duai kat bandai kat kabandai biang ngim tip su rei shisha utau mensim hi ukerpat nagam ta jongi ha ki jing ut her ki bam la ong rei uta ken ubayet ya ki donut u itu ka kata ka jingmut ka jong mensim naba ukerpat nagam ta ki riu khut kat bakum kaman ublai ha ke baro tu pen ai ke jingu namar kani ken kalong kamon ublay how Chris Jisu shapi wat pelimno ya umensim wat nyoben ye ke jinga thu lupa dabishar ya ke baro bat scam ya kata kababha ublay unkar khu habngi sha skor ke ketien ke jongu nginya pendam ublay ke jing doi ko pa jingi bham neng kumne sa sisian ko kan rat ni wana jan jong me ngi ai ngu me ko try na mar ka jing iet ka jing isne ka jong me ya ka bam le alam ko try ngi kumne hadu kan ka khlep mat ka mamta try ayung inong hakmat jong me ko try kerpang ko try ka bam pen yo ka ni ka sngi ka balong ka sngi ka ba kraw ka sngi ka ba kentang ya ka ba kum ki khun ki jong me ko try ngi yo ban sakri ban ro ban pendan burom ka kerteng ka jong me ngi ai ngu me ko kan ran baling ba ka ni ka sngi ko try bangi kan mau ko try ya ka jingwan ka jong men sim ba khut hala ka jong ka balang ko try oi ko try chi su e ka ni ka sngi ko try o habangi pai den ko try chi su be ban kan mau ni ka sngi ko try ya ki khat Nyau tuli ki snam ki blalet nyo shadin so ko try ji subi hang mi kan ma yo snam arjan riu ko try ye ka ba me melawan ban jingo ko try la ka jong ka ri khasi jan tai baro ko try bangin yo mat ko try bangin yo diang ko try ka bor ka jong man sim ba khu jong me bang ada duai ru ko try ling ba ka ni ka por ko try having it done na ka ni ka yeng ka ba khut ka ba kentang ka jong me ko try ling ba jong ni ka por ko try nga duai ban nga pen kentang mat jong me ko try habing you wan na ka por ko try ngin wan da ka donor ka bal wet ko try chi subi ngin wan ko try da ka jing sngo thu ko try bangilong kinong pop ko try bangin yo mat ko try sa sisian pat ya ka bor ka jong man sim ba khu jong me outlay ngada duai ko try ling ba ka por ngi pen kentang hak mat jong me ko try chi subi me ngilong tang ki break ki ba thlot ki ba swai ngim la try da lele ko try ban yeng hi ko try da jong ki gichat retang dei ta ka jing iet ke jong me ko try ye ka bang pan la ye ki gichat ki ba thlot ke jong i ko try ban wan kiu ka ni ka yeng ka ba khut ka ba kentang ko try nak ban ta ban sakri ban ro ban pan brom ye ka kerteng jong me o ya ai ngu me ablei ka jing dan khat ka jong me ko try bala ka jong ka balang ko try chi subi ling ba ka ni ka tayo hi baro shiteo ko try ngila yo ban pelong ni ki jing seng duai ko try na do ka mit ngining kong ko try chi subi ngi ko try ke jing alam ka jong me ka jing dan ring khat ka jong me ko try ela ka jong ka balang ko try habing i wan ko try ban sakri lang ko try ban khot kar phat ek kar theng ka jong me ko try ngi os ngo ko try ek ba men sim ba khu u jong me u yat ko try hap deng jong i ko try u yat ka bang rang sakri me ko try ra try ke e ka bang i don kam ko try ngi kum ki bang yet ko try kum ki khun ka jong me ka ye ka ba me ko try me kwa galong bangin ple ki don ut ka jong i ablei e ka ba men ple ki don ut ki ba e ki jong i ko try o ngi as sat ko try ki hala ka jong ka jing em ko try chi subi kham tam ko try chi subi ngin yeng ban pla ya me ko kan ran hap deng ki jing trot ki ba bon ko try o men sim jong me ko try u yai tre ko try an re ka donor ka jong i ka pen e ko try chi subi ro ga dwa khmat jong me ling ba jong ka por ko try ba ngi yo ban sakri me ko pa ngi da dwa ka jing don khat ka jong me ngi yo sngo ko try ka ta ka bor ka jong me ko try ka ban pen thau thmai biang sa sien ela ka jong ka
balang ko try kumba melawan jengok ko try hau arajan riu ko try sasisin pat ko try wan jengok ko try ling ba jong ni ka por ko try ngin ye I ko try ba ki khun hep ki baret ki jong me ki para samla ko try ki long me ki long pa ko try kin yo ma sasisin ko try ye ka bor jong jing thau thmai ka jong men sim ba khu jong me ko try om ko try ba ngin su pliang ko try tang ha ka donut ka jong ko try ringin I ko try ba me tre shisha ko try ba me pen scam shisha ko try ye ka jing don ka jong me ha ka donut ka jong ko try kum ba ka tin ka jong me ka la ong bat ka kren shai ba ngin pelip no yu men sim ba khu jong me namar kata ai ko try bu men sim ba khu jong me onang yai tre onang yai hem ko try kham tam e ko try ki long yeng long sem jing pra banget ke jong ko try oi ko try ngada dwai ker pang kham tam e ko try na ki pa benta ki para samla ke jong ko try kham tam hala ka jong ka balang ko try jesu bi ngi ko try ngi long shisha ki bat lot ki ba swai ko try bat kham tam ki ni ki sngi ko try kat sha bingi phai ko try ngi ba ka per thei kala nang yai tan kala nang yai kring ko try ko jesu bi ngada dwai ko try ka ba men long ring kat lem bat ki ko try wat sha ko try bi ki ni ki jing sngo pha ko try jong ni ka per thei kin job no e ki ko try wat sha ko try bi ki bol ba ki jing sngo pha ki ba bon jat ko try kin kring no e ka jing em ka jong ki ko try ngada dwai ling ba ka ni ka pol men pen ken do ko try ki para samla ko try kham tam ki bla jangai no na me ab le bi ki bla klet no ko try ban shakri me ko try jisu bi ngada trang ko try ye ka ba men khot e ki ko try ba ken long ki khun ki jong me ki ba ai ti thmai ling ba jong ni ka por ko try jisu bi o shi bon ngi dan ki para samla po la ka jong ka balang ko try ndrei ka e ka ba ja ka long ba tang khandiat e ko try ki ba kloi ban pdiang ban wan man shakri me ko try ban dan ha la ka jong ka balang ban dan ha po la ka jong ka jing seng samla ko try ban shakri lang ngada dwai ko try ling ba ka ni ka por men sim ba khu jong me un trei bat un thau thmai ko try jisu bi yarap ai bor me ko try jisu bi ikrim pa yeng ka stan ke jong ru ko try ngi long sha ikrim pa yeng ka stan ki ba Tlat ki ba swai ko try ngila long shisha kum kita ki ing ki bla ter khong ko try jisu bi nga dwai ha ka po ha ling ba ni ka por ko try ya ka ba men thau thmai men pen dap ko try sa shisin pat angi bangin yo dyang ya ka bor ka jong men sim ba khu jong mi try bi ing de dwai men long ring khat ru kum jo try ha bangi phai shi ni ka por thei ka bangi em ngim mi don jing ker men su ko try kat sa bangi phai shi ki we ki ben ta ko try ngi dap stang ki thma ko try jisu re ayu ko ma ko ban pa sheme ko try ya ka ba me ko try men plat no ko try na kita ki ke baro try re dwai long ring khat ling ba ka jing shakri ke jongi kerpang ko try shakri jong me ko try pastor ya ka ba me lawalam ha ko try ka ne ke jaka ko try nge scam ko kan rat bi ya ka ba men don ring khat ling ba jong ne ko por ko kan rat ha ka ba shakri jong men sa sam ya ka tin ka ba em ko jong me ko try a bangin yo dyang ko try men si mo ko jong me ling ba jong I ko try un thau thmai ngi sa sin pat un thau thmai la ka jong ka balang ko try jisu bi nangkar khu ko kun rat ling ba ni ka sngi ka jing shakri ka jing baro ko ka badang sa ko try ngi ai ti hakik sang ti badan bor ka jong me to sngo ob le ka jing twai damap ki let kring kang ba bon sin ko try ngi ju ba so si eme rei to na hi kai ngi ko try bagi nang la ban ya ring kat lem bat mi ob le ngi duai ban ngi pa ni kini baro ha ka kerteng ka jong jisu amen. Ngi penpa ko jing songo ya I Mr. B Warjri the court committee balang I balai lam ngi ka jing pule na ka htien ka jong blay bat ka jing duai to blay nang kar khu ye pi bat ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong u karpa di ka ashas bikin lumi ki jing aingo bar hadin ka tang karpa di itemen besan jongi itemen besan BG moment ba in sngo bha ban pen gantang ya ki jing aingo tengin pendam jing duai kaburom kejingiro ngi ai tang semete kopa ubadai banio ya ka ti kopa ngai ngo ime a ulai modap de kejingi ubadap de kejingi snai kejingai ke jong me kadang ei tut haduk ne khlep mat yang i ti kopa melam yang i try bangin nang ka ying ke bangan tai khnang bangin shakri ya me ti kopa kaburom kejingiro ngai tang semete kopa
ngai ke burom ke jingu shme au blai bisnai u blai berap ke jing e pumun sim jong me doi kan tu yang ia blai bisnai kum ke bangai jame mai don kamban kiu ke jing ke jong me ban yerwai ban yero ban burom mi ke teng ke ba im ke jong me ban pen pau khmat ke berthai ke jing e blai ke jong me te ko pa ka burom ke jingu ngai tang shme kum ni trai ngwan pau khmat ke khet ke jing snai ke jong me kan ke pol ba ke klip mat te ko pa mi i yang i trai kan rat ni don han ni ko jaga han ni ko por te ko pa mi i ke jing trang ke jong ki khon ki jong me ko pa man yo man i ke tin ke ba em ke jong be lam shakri jong me trai kan rat ngai ngu em lam yu shakri bu ko dor jong me hang ni ke jaga te ko pa me don ke benta ke ba krau ko pa me don ke jing thmu ko pa ke ban kren yang an kong wat yang ilang bro khoi te ko pa lamar me tip ban mi i te ko pa me ngi em hagi sngi kebaga pop kenang man bun baga jeng i jong ki babun kanang man kriat tegopa ki jong ke perthai ke la kejap ya kamut ke perkat ke jong a baga jong hilang tegopa ngi telot ngi swai ablai bisnai ke jeng long man stream ke jong i kopa trai ngon dem khmat ke khet ke jeng i snai ke jong me ha ke por trai kan rat ngi don kam kopa yo man sem ba kho ju jong me tegopa ya rap yang hilang berokot ko pa kan ko por bak klip mat ko pa bangis ngau tho ya kan ko jing shisha ti ko pa me yang hagi donot ke jing kang ke jing ya lagi don ke jing kang don donot jing trai kan ban me ai tit ya ka donot ke jing kang ke jing ko pa jing kang ko donot ke jing ya lagi bit snai ban me ong bang me ai tit pala lu pli ke jing kang ngan rung hapo jong u bat kan khawai met lem bat u ko phang wa dem mat jong me meda kuai ban sensyari ke dok no di kalong renyeng ke jong aba ke jong hilang te ko pa andai ko ngosi ko pa ki bor jong ke jingdum ki bor jong setan bat kapok ki te ki khom ki alam ngi se jengai ban jengai da me te ko pa ngi shania e ke maladi ke jong ne ke perthai te ko pa ngi klet me long me ublai wa im ba ba cha ngi klet me long ublai ubat ki ke perthai ke leng hok ti ki jong me dai ma meu bat ke jeng im ke jengi te ko pa ka bangi don kam ke jeng im ke jengi mela pen biang lupa te ko pa ngim snau tho te ko pa ya la ke jong ke jeng im bangi ya asla jong ni ke perthai trai kan rat lamar ke daung wan dem khmat ke khet ke jengi snai ke jong me ngai scam balang ba jong ni ke por te ko pa lam bau shakti jong me ma melawan kan ke por medan ke ban kren lang ba jong yang i ablai bisnai ni ke por lang bagajing syakri ke jongi hakane janmit to pa kanam long tang ji pendap i poram jong ke balang i ke bagas silot kala bo hang ya ablai bisnai ban penlong yunu ke jing duai ban kerpat ban yo i ke jing pertama bo jong ban sim baku te ko pa trai ngan wan dam khmat ke khet ke jing snai ke jong me ko pa de men sim ke bas ngau ret ko pa ngawan dam khmat jong me wat sya ko pa bagani ke jing syakri ke jongi hakane ke janmit kan long tang ji pendap rukom ji program jong ke balang ablai bisnai thau thamai anga thau thamai ki khon ki jong me hakane ke yeng bro khoi plan ni ke por ablai bisnai habangimi nang ne ngin sngo tho me medon hapo jongi bat me sala bat ngi ko pa pingila ban em ban ya khmat jong ni ke perthai ke baken riang ke perthai ke mutlap ti ko pa ke perthai ke sarong hanga mai ti ko pa ngi don kam ya ka bor jong men sim khu jong me lam da ka bor jong men sim khu jong me ti ko pa ngi tip ngin kelon sekadiang bat sekamon ngin nam la ban ya ti ko pa trai ngai scam be khubor ke ban labu hapo syakri jong me kan kren yang abat yang hilang berokot pen kentang yu syakri jong me ko pa rayu kamrah ke baneng pensle yu de mesim beku jong me te ko pa bag ege ben min ho ada sentur ke utai kan long de bor ke jong me te ko pa trai ngon de khmat ke khet ke jing snai ke jong hen ke por mat banwan ai khmat jong me ke ni ke jing ai ke barit ke jong i ho chi shao blai la de nu jor bag jing gerku ke jong me ke ma the ke jing im ke jing i ko pa ke long ayu ke ni ke pa ke long e ru em ada ingat tip scam te ko pa habangi ai de ke do nun pa ke men sim ke bakoi ablai bisnai me kloi ban pediang ya ki trai mang doa ya khmat tu me ko pa ba chanu chanu ba ke balang ke jong me ke pendan kam ya ki ni trai kalau men pen kraw ya ke burom ke jong me khmat jong ni ke pertei mang doa ya khmat tu me ko pa ya ke wei po ke men sim ke ba kodor ke belano ba ke bala ai ke kam ke jong me te ko pa ya rap ablai bisne nang kerku ki im jong ki trai nge tips scam ba kerku ini trai kan
memang belong boleh jong kejing ej melong boleh jong kejing snai bong kwa ba kemen sim kan duk kan tangan kan sitom kan denjar mi ker khu yang itrai kan rat ya rap yang itrai kan rat kham tam trai bengin sngo tho bengin ai nang kong ya la ka do not ikalong renjeng ke jong it ko pa ngin ai ka mut ka perkhat ke jong i hame ah blai bisnai ki ke berai ke long lupa ti ko pa melabu lupa ke vision kam ke jong it pa ngim don kam mat kuslai ti ko pa mar melong le magakhtien ke ba im ke jong me ba wai ba kuslai la ke jong jing im bola ban penjong mat cipru kan yang don wai ru tlai mar me natip lupa ke jing im ke jong itu ko pa ke mangadon kam ke bangi don kam betip ko pa ke basa ke jing im jing tang bengin ya kat kum gakhtin ke ba im ke jong me im kat kum gakhtin ke ba im ke mel ya kat kum gakhtin ke mem le kat kum gaji ka jong gakhtin ke ba im ke jong me kata ka bon pedang bat ka mon hakmat ke ket ke jing snai ke jong me long le makau pa jing sekri bang sa jong ni bagi ni baru ngu ngadem ngapa nu trai long non prim Jesus Christ mentabah la kataru amen Dia kini ke por pat mentang ini osngau no ya ka jingruai kerpang na ka choir jang jing seng samla kila pen kre ki penut por bat kan long jing shakri ke jang ki yo blai bat ka jing ker khuingi ka choir jang jing seng samla Oh
shami bakin pa para mensim bakodor ngin kindet ben real no yo balap di lo kapor ngin yaparo Lupai no shaluken ra shalukin ra Yang haungin dua ngin duai ya jing em nun ai ti mensim jong ube unyong ben teman ku mensim bakun tuan dabur babakra Jingkung kamu bersuitan Tuhan benar Yana kabalang Minta Tuhan berjembat Bikin dunia lagi beriu Basai shisin bat Shemi bakin pan Bikin dunia lagi beriu Basai shisin bat Kan shemi bakin pan Kajing ruai kerpang kalong kajing duai khmat jong blei ko mensim bakhoi tawana ka borba bakrau man ngirung ye duai rengkat bat phi ka kwaya bo blei unte yung mensim bakhoi halor ka balang ka jongi ku blei shibon ka kwaya jong jing seng samla to blei nang kar khu ye phi iwei pi wei ye ki yeng ki sem ki jong phi u blei to un kar khu ye ki jing pule ani ki kam ki jing trei ki jong phi phin nang roi phin nang man bha Hakani ka por pat para bangit be kala day yang aban penitho ya nongkren na pedeng jungi ni ka porno paisngi Reverend E.L. Karmau Plang bat ru ban penbana bahadin kenika kubo naktin ke jong blei ngin sadon ka jing duai lang ban nga kerpa di wei ni temen besan jungi temen besan Dr. Laj Parlang Kaji ba in sngo bah ban saya lamingi ha ka jing duai lang Reverend E.L. Karmau Plang ngia tip bahaya idei pastor jong kabalang Presbyterian Lajum Kra ngile persyang ban khot ye ben wana kabalang jong ila katu kan nesin hendrei kikim ba ki program jong namar bai hape je kabalang ka bahe badru i haban lej ban yalap shiki katu kat ne mde katu kan ne shibun ki jaka bad ilong ru mentau secretary jong ka KGP Sinot Pedeng tena kata ka daungi song thu bilong bobun kambha ten ringi so kemen bangila ban yo ya ben wan ban ai ka khubor ka ktien ke jong blei ha ke ni sngi ha ka balang ke jongi ni pedang so bai pi pastor E.L. Karmau Plang bat iba wan rengkat bat pi na ka balang lai umkra bat sha enga ha kal er ke jing so mensim ban ya thu shapangi pastor E.L. Karmau Plang ila long kum men jonga ka jing shakri ka kam ka jong blei ngada ngada nyokor ngada buram ye kimi ki khon lapan baptis ka balang la imkra ka bai pastor mentai pai kimi bat kadon ku ka por bangi don na pedeng ka jing shitom ka ba jur hayeng bat ha pedeng ka jing test bat ka jing aprisol ngelet apo balang la imkra ngiong ngelet ban duai to khman jong blei ngi kiu sate shalor gallery shabashong ma phi menta ti pastor pi don hang ne khman ipelot sngi ka jing duai ka to sngi ngim shim tip kata ngindawan nang tei bat ka jing jau mat ba ka jing yam ngi shem bi pastor i penduai nam ta jongi ban ngi ai ngo yu blei ye ka jing pen khia ka bo blei la ai ngi o ngam ong ba duai ma i yo khia bon ki bala duai lang na ka benta ka jing pen khia ndrei pastor i long wei ni ki atiar jong blei u bala long nong duai bagi ni yo jing pen khia ka yeng ka jongi te ngi so borom ngi so ye chika dei e pastor jongi Reverend E.L. Karmau Plang pastor blei nang ker khui phi bat ka balang la imkra menta ka balang la imkra ka rakhe ya ka jubilee shispa arpusan snem bat ngi ka balang ka jongi ngidang khatsan snem ten rei sha yengi bengin ai ke jing khublei na kaleng ka balang mauro pastor ka balang la imkra bakanang roi kanang ya chaprang kanang long nuksa ha ka jing shakri ka kam ka jong blei bat ha ki kam mission ki kam jing alam keleng ka negeri bat wat shado Punjab ro
bat syadu Bihar bat syadu Orissa ka ni ka balang lain kra ka dan kilang kamishan chiki jaka ki per Punjab Orissa Bihar bat bun kilang kamishan ka ri ka jongi te ubleu nang kerku ya ka balang lain kra badi pastoru ibadan ka khubor ban krena pedeng jongi ting ini ruai ka jing ruai ka ba sanspa prapupra bar hadin kata ngin si osngoi ko khubor nak tin ka jong blei hadin kata ngin se duai lang kat kum ka jingalam jong mansem ngin duai nam tak ribaibal ka balang jongi ngin duai nak benta ka ribaibal ka ri ka jongi ngin duai ka jing tre plau mansem ba khoj ha ki khon samla ka balang jongi ha ki rangba ki hep ki barit bat kum belong meneh itemen besan Dr. Light Parlang Kaji insawan ban yala mingi ha ka jing duai lang try ko magasngi Pentecost ato the daga borba bakraw ban ingdo kipop ko magading barhem amen se makhoy to wan ka jing ruai ka basan spa prapopra Kum haka si Pentecost ato teda kabor bakraw ban ingdo kipopkom ay kading barhem amen simbako Simba jelno atuan no gloy nigi kunjong medon kam jeng penduk ije sauha kisentil bertei bangan berutang yamin crying idang adukan ikapor yumen semba kot kacing gular pamenteno abdeng jongi try menta yumen simba kot kabor amen simba jemno atuan no gloy nigi kunjong medon kam sing sentil bertei bangan berutang yamin Pastor ibayalam ya kini ke jing syakri kini ke por kinong syarai baro kibala banyadan kini ke por kita man besan kirang ba balang kiwe pat kinong syarai kibala banyadan lang kini ke jing seng ki para bangit bait nya do kilong pa kilong kemi ki khon samla ki hep ki berit ki bala ban pendap ya kini ke yeng ka bakentang ka jong kenran na ka bentaya di bat diparlok iblawan rengkat bat nga syem ya ka kabu ban ai kublai pi baro ha ka kerteng ka baim ka bathiang bat ka badon bortam ka jong trai bat unong pen em jong Yesus Kristus bat kat nu ngidap da ka jing sngongu yo blai bangila ban syakri ya ka kerteng jong u bangila ya ka ban pen kraw ya ka buram jong u ban yo ban syakri ya u lang ba ka ni ka tayo bat kum juru ha ka ni ka sngi da ka bakan mau ya ka revival ka jing trai ba phla jong men siam jong blai kulai sibone pastor nam ti kintien jo ka jing pdiang sngo pha jong phi na ka benta jonga da ka men siam jo ka jing sngo ret ba ka jing sngo iet ya pdiang ya ki jing pen pau jong phi
bat ngaru ngaju sngongu yo blay nam ta jong phi nam tai radian ka yeng ka sem bat hoj na ka benta jong phi ru kum ka balang sngongu yo blay habangia don hang ni ban syakri yo blay kum shipara ki don ki syakri ki jong blay ki ba ngalak banong ki don shibun ki ki ba kodor ka jing em jongi nalor jong phi pastor isngongu ru yo blay na ka benta itiman basan kaji balong parlok baya jan baya iet bangia telon lang hakipor jong kajingat genti jongi kijing seng samla ki kwaya bat kiwe kijing syakri pada ka jong por ngasngau ba ngidei ru pan pau kajing sngongu kum ka balang ba pi a ya iwei na pedeng jong ki khot jong phi pi tai long i ba balmi balong wei na pedeng jong ki da khot jong phi i bangala banong ya long ka benta jongi ha ka jing syakri ka ba mangi ngidon ha ka yut center ka jongi along ka jing kerku ka ba kraw na ka benta ki ba bun ki ba yo amat i ka jing kerku long ba ki sap ki phong ki ba ma i don ya ka ban no asnyang lem syangiru leng ba ka jing syakri jongi ai ngo yo blai bangila ban syakri ya ukum sipara bat bangila ban pen kraw bat ban penon buram ya kini ka kerteng ka ba em bat ka ba don bor ka jong kenrat ngalabu ka jing duai nadu ka pasdang nadu bai pastorila keren chapang kini ka jing eseng ngala pendem ha ka jing duai ka ei ka bau bleu don bangin ni keren bat shwa bangin poi sha ka ei ka bangadon ha ka donut panya selok lang rangkat bat phi baro tung ini lek biang sa sipor sha ublei ha ka jing duai ini duai ko blei ko khpa jongi bahap ning kanung idap de ka jing sngongu ye me bangila ban syong ki kejat jome sa sisian ngi osngau ya kala jong ka jing don jong me na do ki jing ruai pen rem sim ki bagi khon je me ki la lam yangi kala jong ben sim ka ba be apdeng jong ka jing seng hagi program bat ki benta ki ba pher ha ka jing ruai ka ba kerpang ka ba ka kwaya kala ai kan rat ba ye syakri je me wieng bat ulong ka benta jong ka ni ka jing syakri ulong tangunong pop amla si uspa da ka snam Calvary man kapor ka ba uyeng gayay long tang da ka jing ai jong o jong me penan kami u kenrat sa sisien pat nam ta ka buram jong me keren hangau bayeng ko mengidwai ba men keren hangi baro nsem ba khu jong blai nchat bor biang sa sisien yang i baro keren trai khanang bangin yo osngau ye me haka kerteng Jisu ngipan amen ki para bangit bait bat ki perlok baro habangi don na kasngi ka bakum kani ya ka ban syakri ya ublai kan nyarap yangi sa sisin nalor bangila penlut ya ka por jong kani katayo bat jong kani kasngi kan nyarap yangi bangin lek biang syadin ban perkhat biang sa sisin syapang jong ka revival bat habangi perkhat syapang jong kani ngiyai pen kan mau biang ya ka jingmut berkhat bakani kadai kata kaktin kabalawan na kaktin latin ravivia kabaka jingmut halendet jong ki ai baro akalong banlet biang sa kapasdang bat banmat sa sisien ya ka jing penim bat ka jing penthamai kumta bengidon na kapor kabakum kani ngiyayoi baka jing angnut ka jong ublay kalong bangin mat biang ya ka jing im ngin mat biang ya ka jing pen thamai ngin mat biang ya ka jing pen ke im thamai ya ka bau blai bat tang mauhi ula ban le ha ka jing im jongi kum ba dalam ha kal jong ka jing duai nado ka snem arjan riu ngilayai ken mau it ya ka jing trai ba phala jong men sim ba khuat bat kila don shibun nganget ki jing pen ken mau ki ba mangi ngi yai yo sngo bat ken mau syapang jong ka revival uwei na pedeng ki riu krau tau GI Parker uyai pen ken mau yangi bat wong ba ka revival kadai ka jing wan jongo jong blai ban pen ki im biang ya ki kristan ki balayo thia banwan ra biang ya ka jing sngo thu ka basyai haki syapang ka jing krau jong ka jing don jong ublai bat syapang ka jing long khut bat ka jing long hok ka jong ublai kumta kani kayai pen ken mau ru yanga bat ya phi ba ka revival kam dei satya tang ka project kam dei satya tang ka program ka mamanga bat ma phi ngila ya ka ban le kumta
kam day tang ke ka bamangi ngila ban shna bangila ban manufacture hendrai habangia keren syapang jong ka revival ngiayo bakiyai kiai ki baja ka jing im jongi kiai long tang ka jing le isnei ka jong ublei kiai long tang ka kam ka jong ublei ngas nguit yo wei na kinong tho utau G Campbell Morgan habau keren syapang jong ka revival luang ya ka revival mla ya ka ban organize ya ka mla ya ka ban ban penbit penbiang ya ka daka bor jongi hendrai ka bangi hap ban sngo thu kalong bangi hap ya ka ban syute mo ya kini ki parlien syakaliang jong ka beneng ban ap bakal ka jong ka beneng kan wan persat sa sisien pat hakajing im jongi kum kibreu Nyai nguk yo blay na markata bau ai hangi ya ka bor sa sisin ban puson ya ka ni ka jing shisha ka bakrau ka revival ka ba ka jing thau jong ka kam day syapang kano ka event henrai ka day bet ya ka jing im jongi iwei pai wei ha ka jing day shimet ka ba mangi ngidon rengkat bat lau jong unong penem Nyai ngoyo blay bahkan ni ke revival ngidang yayo ya ka jing tray bapla jong ka bor ka jong umen sim bakut ha ka jing im jongi iwei pawei uni umen sim ubolong upasan ubalai jong ka long blay ubau blay ula ai hangi bat ubau nong penem jongi Jesus Christ ukren syai haga gospel ka jong yo anis khat riu ka khot ka bah nyau haga jing ya keren bak hat du la ni ki farewell discourse bat lagi jong ki senran habau ong yaki ka bah bangangan net no Daka jing let no jonga un sawan uni uban syong sa uban syong dap uban syong ka bat uban syong sa bat pi hala kasngi umen sim jong ka jing shisha uban yai pentengen ya pi bat uban yai alam ya pi sya ki jing shisha baro kum taru la keren syapang jong u nadu kalenong ka bakat sau ter kiai ki biasno bat umen sim bakut bat ngasno it ban kan mau ya ka gos ya ka sithi sikinong Ephesus kalnong ka basau ka khot ka balai pau bahaba umen sim bakut ulawan ban syongka bat ban syong dap bat ban syong sa pedeng jongi ka wei pat na pedeng kiai ki ba mau le ha ka jing im jongi kum ki banget kalong ban shon syap yangi ban sil yangi ban shon syap hangi ya ka bor jong ka jing penem kanang ban penla yangi bangin yeng ru kumta hadu kasngi jong ka jing siuspa kata kadai ka bakasithi syakinong Ephesus ka keren bat ka pen kan mau yangi kumta para bangit biit habangi don ha kani ka jing seng bala bangi peniher biang ya ka jing mot berkat ban berkat ya kani ka jing ja ka bakrau ka bau blei leng bau mensim buku ukwa yanga bat ya pi bangin let biang syathi syabasdang bangin mat biang sasisin ya ki ki ba biang bat ki ba pentamai ha ka jing im jongi ngasngo kum baki don lai teli ki ba manga bat ma pi ngila ya ka ban ya penlet jing mot ha kani ka por kabaningkong kabamanga pat mapi ngila ya kaban yoi kum ka kubor leng baju ni kapor kalong bau blay leng ba ka revival ukwa yanga pat ya pi bangin pai syekiyai ki basdang kum bakidei banlong ban pai syakabasdang kum bakiyai ki dei banlong ladangin pai syaka kitab Genesis hakalenong kabalai ngiken mau hoat ladangi pulien ado kalenong kabaar ya kajing tau jong ublay bat ya kajing penlong jong u ya kiai baro ngiyoi bah kajing anglut jong ublay kalong ba kita kajing tau jong u baro kidai banlong ki bajanai badai na kata-kadaw haman kajing penlong jong u ya kajing tau hakas ngi baningkong baar balai kum tateter kawai ni kikentien ke bau keren kalong it is good kalalong ka babaha kalalong ka bajanay
bat kum taru ngala banong bahaba kawan syakajing tau jong ublei ya ubriu kajing angnut jong u kalong ba ubriu un mat ya kata kajing janai hakiyai ki ai baro nadu balat nadu ba ublei ulat tau ya mereka bas ngosi kalong ki para bengaj bayi wat lada kajing angnut jong ublei ya ubriu nado kabas dang kalong ya kaban penmat hau ya kijing kerku kabas ngosi kalong nado kabas dang kabor kajong kapop kala trai don bor dai na kata kadaw ngiya puli Genesis kalanong kabalay nado kadkhot kabakhandai ter ndah ba ubriu ulale pop persya ya ublei ulawan ya akatuka kape ublei ula keren ya uni ubriu ula pensawa da kasur ban khot ya uni ubriu da ka kerteng jong ubat banong Adam shanomedon mem sim long shu kum tu kum ba memelong kat ba kum kajing temu ka baning kong na ka benta jong me shanomedon ko Adam para bangit be nyai ngo ya ublei bau niu deu belai jongi uban duduk ke basdang kajing angnut kalong bau briun mat ya kajing penjanai bat haba kajing penjanai kim ki jano nama ha kajing ya lenti jo kajing im jong ubriu namar kajing pensyoi jong ka bor jong ka pop uniu belai uyai wan ban ya syem bat u ban lesi ngenom bakala ban ong ba mentaru lengba ka revival bat lengba ka jing trei jong umen sim ba khut uwan biang ban ya syem bat ngi ba manga bat ma phi ngin yo ban phai biang syakatelong jong ka long briu man briu jongi ban keli langi long janai ne em ha ka jing dei jongi bat ublei ni yo kumno re kumno kabor jong ka pop ka bala trei don bor nado naka kper eden yo kumno re kumno kan kabor kadang la ya kaban kejap bat ban le don bor ya kajing im jongi hado menta para bangit bayi ngimla ban len bakumba kita ki bakteria kita wiar bat kitab ya kajing im jongi haga bangi hapan ring bat penhiar mensim haga jing im jongi man kesngi kum taru ngiyoi ya kane kajing shisha bawat la tau bleu angnut bangin im kajing im ka bajanai kajing im ka babit kajing im ka babiang kajing im ka babet haga jing dei batu kajing shisha kalong bakabor jong ka papru kayai im kayai ker tawiar ya kajing im jongi la keren syai da kasiti baning kongu Petros akalenong basan kadkhot bapra bau syaitan kumusing ubakerhu uya charum bat chaneng ban ap thap bat ban yo ongut teli ya kajing em jongi ki priya para bangai bait wat hapedeng kajing krau jong kajing it ba da ka bau bleu la it yang bat ya pi bau yai wan syangi kum bau lawan syau Adam maka keper eden kabas ngosi kalong baladangin pai syakajing im jongi iwei paiwei wat hadu menta meneru ngidang ya yoi ya kajing terai borba jong ka bor jong ka pop kapop kadang yai la ban le terai khli ya kajing im jongi kapop kadang la ban le bor ya kajing im jongi bat kani kapop apa kale terai khli kam le terai khli tangi ki brio ke bam itu ya ublei ki bam tip ya ublei hendrai ke bas ngosi kalong bakayai terai don boru hakita ki bakam ya ladi bakilong ki kun jong ublei ngilong ki basya kata hagabor jong kapop ngilong ki basya ki bakabor jong kapop kala ya kaban le don bor wat ya kajing im jong iru nganget pin menjur bat nga mdon kawai pat kapor ban ya kani kapor ya kabakajing sniu kayang rasong bat kajur hado kata-kata kiparlok samla kila ruhai syapang ka science and technology syapang ka bor jong ki technologies ngadang penken mau ya kani kawai na kijing ya seng revival bakijing sniu kila yang rasong hado kata-kata kat hado bawat hakani ka jaka jongi wat hakani ka jella jongi kibriu kim sngo per syu ban pen i ki kam jaklia wat haki mobile la pen i
Lasion yaki dur yaki mobile, lasion yaki video yaki mobile, lepen ipat ba yaki namar baka bor juga pop kalanang jur wala da kajing iet jong ublay kalong kajing iet kaban la ba kajing kwa jong u kalong bai wei briu in yo lat na ka pop henry ka bor juga pop kalanang ye don bor ye kajing im jong iki briu. Bau mensim jong ke revival udang yai terai ya kaban penjana ya kalong beriu man beriu kumtaru kabor jong ke pop kalanang yai le don bor ya kaban pentolot pensua ya kalong beriu man beriu melaban mudur bawat ki kenja kentien jing penon kamru ki kita monologis ki kom pendon kam ketien ki basniu kiru kompendon kam ketien wat ki basniu ru ki yang rasong bat ki jur bahar maaf yang angan supen inuk sai pi kendian mentai ka ketien tu ong su tu nei lada ong tu sngo kum baka khor than sngo kum baka long pop than te khnang ban pen jam ya kata ka jing sngo tu baki brio ki nom sngo than baka long ka pop ya ka ketien tu la ong ka jing ai ya ke ketien tu la ong ka pasusim ya ke ketien tu la ong ka jing ais ko ba la chien si kita monology la pen jam ya ke ketien ba manga ba napi nginum sngo pop syu ke ketien bamsap la pen mi bujli da ke ketien jing penon kam bakala misuse misappropriation kam lelei katu kadai tang kam misuse kadai tang kam misappropriation it can be changed laban penbet laban penbah namar kadai tang kam misuse kadai tang kam misappropriation kam lelei kam dadai tan kapop kaketien kelem kabau David ulama ya kajing ketak kabajur hau belai lakpen kala ya kata dah ketien affair oh kadai tang ka affair te ka extra affair ka extra marital affair kajing edai ka basu edai kajing ka basu long parlok nalor kajing edai nalor kajing long si tengah kajing long parlok sabar na kajing edai si tengah sabar na kajeli jong kolong yeng long sem pat kumta para bangai bait ke bos ngosi kalong bawat adau mensim juga revival ukwa ya ke babhatam haga jing im jongi ke bor jong ke pop kaya le don bor ya ke jing im jongi bat na kata kadau ke ai ke bangi ngiyoi ha bangi khmi ya ke jing im jongi kum ki briu kalong ngiyoi bangi im ha kalong briu ke basya sensyar ha ki breakdowns kidon bun ba ki breakdowns kidon bun ba ki relationship breakdowns kidon bun ba ki jing snowsting bat ki jing le sting jongi ya lagi jong ki kamram bat ya lagi jong ki jing ket khali jongi ngia keren spang ki single parent ya keren spang kajing snow sarong bau kupa marwai ulaban sensyar ya kaying ka kemi marwai ka laban sensyar ki khun klam kajing don kam ya ki wei pat ki bau bleu labu haki le dok basdang para bangai bi kai kani ka manga pat ma ping ya keren kai kani ka manga pat ma ping saki kajing ya lenti jo kajing im jongi ha bau blai le dok basdang wang not bani kajing janai kai kani ka persang ban le don bor bat ban ktalut ya ki benta baro kada hadu bamangingim ngoper su banim hakane ka percay ringkat bat kini kiai ki bayang rasong ha kajingim jongi ngim glad dia kajing sisan rei bau mensim jong revival uyaiwan ban penkendu yangi bau angnut bat kami lenti bangin mat ye kiai ki bajanai komba kalalong na do ka basdang namar kapop kadai kapop batang kawai kapop kalabiang ya kapan pendu no yangi ya kapaneng akan mau i yung nong hikaya bau hikaya yangi ke school theology wang kani ke kot kabali usim dei dot wai tang tok wang wat ladai dei tang idot ibarit ibayong hakani ka kot kabali ila penjak halia ya ka bat kani ka kot kamlong syu kabali kum bakalong
para bangai baik ulai khot yang apa dia pi lang bagani kapor bangi rakhe kan ni revival bangi ni ayo i ya ki ai ki bayang khmat jongi ujo uman sim ujo ulai balawan ban syam yo adam maka kper ude ujo ubadangwan ban syam yang apa dia pi uba angnot bot bakwa ba manga bot ma pingin pai biang syaka basdang pai biang syaka jing pentamai pai biang syaka jing long nalla syaka jing long janai bat ban kiar naka jing syale bor hakabor jong kapop kaba harpat kaba umen sim bakhut uyai pen kan mau bad uang nuat ban pen kan mau yanga bad yangi kalong ban pen kan mau yangi baka jing long jing em jong ikum ki khun jong blai kam dei tang bangin chu snow bangila along ki kristan nrei bangin snow thu baula khot yangi rengkat baka jing ket khli Lara pin pai bat nga syaka kitab Exodus kelnong kabalai sengap ngan puli ke dekat ke basipau ke ongkum ni namar kata ali mentati ngan pa ya mesyo paru bamen yo ya lamno ya ki brio jonga ki khon Israel nakari Egypt pai biang bat nga syaka kitab Isaya hakalnong kabahan rio bat ka dekat ke bapra ki ktien ki basai ba bala keren hang tu ki ba ongkum ni Isaya kalnong bahan riu kerkot ke bapra tinggal yo osngaw ya kajing sawaw try ka baongan pa yano badway banlet na kabenta jonga tinggal ong ngahang ni tupa yang nga para bangai ngam tip hiap nembat nga bangapuson ya kani kajing slok ngasngaw kumba habaw mensim joka revival ani habaka revival kawan nalor kabakwa ban pen banwan rai biang yang bat chafi sya kajing long janai ka bangi dei hok ban yo bat sya kajing sat khut dan kajing pelat yala di nakano kanu kapop kabala ban penjak khlia yangi kabar pat kaba umensim joka revival kwa ba manga bat mapingin le kalong ban sngaw thu bangem dai tang ki kristan nyam dai tang ki kristan pila banong pastori mat pi bakala nga bang perkhat ya kani kajing sisya ngadon ban ongkum ni pi lakhot kristan ningkong ya kita kinong buat jong Jisu ya kabala record ha ka Bible ha Antioch kita ki babuat ya Jisu ya kijing hikai jong kijing le jong lakhot kelum ya ki kristan Henry ngasngaw kung bau blay ukwa yang ha pat ya pi bangenong fius ngawun tang ban ong bangilong ki kristan Henry ukwa yang ha pat ya pi banyat kam jeliu kendiat banyo i baka jing khot jong u yang ha pat ya pi ban buat yu kam kut tang hang ta Henry ka jing khot jong u yang ha pat ya pi kalong rengkat pat ka jing temu rengkat pat ka kam rengkat pat ka benta ka bamanga pat mapi ngihap pat ngidai ban le pipuli ki benta ki bau Jisu keren habau lek banya kendo ya iwei pa iwei ne ki khat arngut ki senran habau ya syem bat ki kai ka ba mau le ukren haki wang ale kadai ka personal jingkhot ka banga khot ya pi ale bot na dien jonga nan penlong ya pi ki nong tong brio pilong ki nong tong senra pilong ki nong tong dok hangan penlong ya pi ki nong tong brio para bangai baik ada pin puson bahaya kata kajing khot daga bau la khot kajing khot hang ni kalong om tang ban sulong kinong but om tang ban sudan hakatim ka jong Jisu hendak kajing kwa jong kalong bai wei nakita ke bio snow ya kajing khot ki hapan snow tu baga don ke cing ke khli nakaba bat dakabalak mi lenti bat la shania haki dau kenrat kami lenti yang apa dia pi om ban shus ngolong comfortable ban wan jing seng tangah ka sngiu blai Henry ban sngo thu baka jing long kristan ka khot yangi bangingin sngo thu bangilong kumta 24/7 man ka klepmat man ka por man ka kentang man ka sngi ukhot yang apa dia pi bangingin yo i bangingilong ki jong u mdei tang ki nong buat jong u Henry ban yo i bau la khot yang i kum bau la khot yo Moses ali Moses habang ya syem bat me hakatu ka banyap ka ba meding hakaba ma me mesngu pla balai baka ding ka me balai
ka bniap kam lip do kam ing do ka jing sisya ka long bangadon ka business na ka benta jong me ngam kwa ba ma me man sulong tang ha ka kenhun jong a henringa kwa ba me men yoi ba si benta na ka jing khot ka dei ba ma me men long unong but jong a bat unong le ya ka benta ka ba manga nga kwa ya me sngo ba ban yoi ba nga expect ba nga shania ba ka jing im jogi khon Israel nari jep syari jing tular kadai ka kamram jong me bat kum tala keren ru undai da ke kitab Wisaya ngalayos ngau bau keren sya yang ngawang ngan payano wei ti uban lej na ka benta jong a habang ala perkat ngang ni pa yang atrai hoi i pastoi lapan kan mau yang i syapang jong kani kajing rakhe jong i kajing dap sispa arbusan senam kublai sibo ni kajing duai bat nang yai duai lam nak benta jong i ang nuot ndai tang bansu rakhe rivai rakhe jubili ngilai keren bah kum ka komiti balang ba kajing duai jong i kalong bau men sem ba khoj on pen phamai bo de ka balang ha kajing rakhe sispa arbusan senam bangin ni i ka buram jong ka balang ndai ngini i ka buram jong kris haka jing syakri jongi kum kabalang nang ni syakhamat doi lam na kabenta jongi haka ni ke tayo kabal adap ka de jing penkut jongi ya ka jing rakhi jong ka mission ngilai lalaki jong si benai ngilai ya ka mission bakikin mission committee bakin penlong ya ka program bat haka je seng ba penkut kamot haka ni ka sing ublai baladap pastor bacita sing ulai thu khana bang akwa ban ya thu ya phi bau ong kum ni wong sngo baban duai nam ta ka balang ka ba ma phi phila krisyan yangi hang thia Punjab duai na ka benta jongi ngilaroi we are growing from a handful mentang ila apoi hajar bat kita baro kidai namar ki jingle jong phi tang bang halendet jong ka jing roi kadon ka wei ka kam bat kata ka kam uang kadai because we are all first generation Christians baro nangingi dei ki Kristan ki baningkong ki first generation ki baya syam ki baya kendo yo Jisu haga sien baningkong haga jing em jongi bat habangi lamat yo Jisu haga jing em jongi kai ka bajaya ki khon jo ka balang kam dei bamanga ngayalap ong pastor baciter kam dei namar bakini ki banganga lajit bakin long kinong Krisyan jonga ki traya ka kam em iwei pa iwei nakini ki parabanget as soon as they believe in Jesus ki yang ki mi ki let ki wei pat ki thu ye ka jing it ba jong Jisu ha ka jing em jong ki wei bat dei kani ka ba penlong yangi bangi kum ka balangin roi snap para ngai be ngakat bau pastor dang elap ngasngau kum baka penrem ya nga ngila long sisya kita ki sleeping giant dei ngalong ki sleeping giant ngilayo thia ha kajing thia bat kasing khli jong kajing long Kristan kat hadu bangim yo isu yaki ki bamangi ngidei hok ban yo i ngila su syakri blai tang ban pendap yakin yam ki rukom ngila su jiet ban syakri yo blai mentah kasandi ngin let jieseng ha ketika wei pat kasandi ngin pendap no yakini bat yikitai ngi jiet ban syakri yo blai namar bangila don haki comfort zone jong kajing syakri jongi bat kajing edai jongi bat ublai kala senjor kala sting hadu kata-kata para banget bait habau pastor bacitar udang keren kajing keli ka bawan hanga kalong menu ka di kasien ka bakado ka bangala keren ya kajing it ba jong Jisu syaki wai pat menu ngas ngorem ngasyong hangta hakasuki kumbai pastor isyong ngas ngap ya kani ka kubor kapakini ki khon jong ublay Punjab ki belong ki first generation Christian ki baba ki wan sakayeng mani ki mat ya kajing pensat bor ki mi saplau jo kayeng mani kading jong mensiem ka klang haki ki let sani bat satai ki saki ki pla ki tho yo Jisu ngasyong hang ni kumbai syong ni pastor ngong ngapat menu ngale akum ta meno ka de kasian bakado para bangai dek si
lakot ya piru bapin keli la de na do papila long kristan meno fila ju keren meno fila ju sakhi meno fila ju ya thu ya isbang jisu akan mau teng watang haki jaka bangilet di syama pastor jaka bangilet di sya teng ngile ran dalai syong kumtu namar baki dan sibuan ki weipat ya duai la kejong mo duai la kejong maroi ngile ran oh yo ong kita kumno yangi oh yo ong kita yangi kumno oh yo ong kita yangi kumno oh kita kin ong kumno yangi ngile ran meno filasaki yo kan rat kum ka khana skul kum khana skul meno fila syakri yo kan rat filasaki u kum ki officer ki mate syuki office ki ba ublai labu ya pi haki kam business pa pitrai haki jing syakri babuan setap ba ublai la ya pi meno ka de ka sehen bakat do bangi lah keren ni is pangu jisu ka revival kawan baniat hu yang apa dia fi baka jing ang nuot jong ublai kam dai tang ba manga pat ma pi ngin chus ngusuk men siem bangin don lagi sau kan ro jong ka yem jong ublai kidak kishin ki ima bat ki shir khai tep lano ka jing syakri balaj luat ngin dang yo ki ai kila ishir khai kila ima kilawan kila tur le si kilawan ya ka ban urung banwan ra ya ka jing tenju ya ka jing nget jong ladanga bat ma phi ngidang syong klik ti bat ngidang syong suk aseyon ka ka banja ya ka jing em jong ka kitab ki kam apostol iwei ka khat pa phra ka khtien jong blai ka pan kan mau yangi ya kata ka balaja ya ki khon jong blai ki senran ki baneng kong ha ka balang ka baning kong bat phien long ki nong pala yanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat chedok bakut jong ka perthai teng wat tang hayeng ngem sakhishu tang hayeng ngem sakhishu tang hayeng ngem don shu ki worship tang hayeng ngem don shu ka benta bangile para bangai boleh khot yang apa dia pi bakani ke por ka biang bangingin dia radi ngilong mo ki nong pla Jerusalem hayeng la jong ha Judea ha ki bahayeng jongi ha Samaria ha ki parlok ki bamia dei do dei snam shu nang ta sha ka perthai ngilong mo ki nong pla ngila pla mo ya kan rat ne ngi shus ngohun bangi along kristan kan syukut kum ne ka jing em bat ka jing ya genti jongi nrai man siem ba khuot uwan ya ka ban pen kendo yangi bau kami lenti pamanga ban mapi ngen long ki balai nam ta jongu ka jing shisha ka balai bat ka bakat do ka ktien jong blai ka kren syai ka dar bha yangi ladangin phai sha ka kitab Ecclesiastes hakalenong ka bakhandai ka khot pasipho ka ong kumni ngap ngan puli kai baro ba ka khti jo me ka syam ban le ya kata da ka borba namar omdan ka kam lemni buj lemni ka jing tep lemni ka jing start ha ka jing tep sha ka ba melet para bangai bayet kajing sya ka balai bat ka bakaddo ka bangasngo kum bau blai leng bau mensiem ba khot ha ka revival ka bakum kani open kan mau yangi kalom banginum nyo sting nginum le sting yala ka jong em jongi menen kat bangdang syong ngedang wan jing wan bat imesis namar men sisngi wei parlok mang ya it ba ibang ajulet jinglet bun sien bat i habayo haki kep ila khlat no kendit bat ngadang ya bat imesis bandala poi hai tai jaka yong hang ni kan dei hang ni baka kali kidang ya yang stan dei hang ni bailah snopang kensan ila ya keran bat ki parlok hang tai kajing sitom ka bajur kalalap bat ila letno le si tangha kirta ki batangha ki fortis para benebe ngisngo kum baka jing em jongi ka jorong bah lele indah bagi dang samlas ngokum bakabun bah ka jorong bah kapur ngidang la ban perkhat ngidang la ban le ai sibun mentangin perkhat swaya la di mentangin perkhat swaya ka jing em ngin sa perkhat iki besno bat ka jing em ka basisya kamadin
Mereka ketien jong blay hang ni ke kitab Ecclesiastes ke ong kiai ki baka keti jom ka siam ban le ya ka da ka bor ba le ya ka da ka bor baro namar dan kam dan but dan jingtip dan jing start sha ka jingtip sha ka ba menle ka jingtip ka long so definite ka jingtip kalong ti kenap ha kabamanga ban mapi ngihap ya kaban let ngem das na than mene kran ne ka jing tep ndai ya ka jing yap phirung haying yap briuru ki briu kum ya kran spang ka jing yap ki kran ne ka politics kitu ba sports ki kran sports kitu ba ya kan ne ka tang ya kran ngem ya kran spang ka jing yap Ndai ka jing shisha ka long bakan ni ka dai ka serious issue kan ni ka dai ka jing shisha ka bala banja ka jing em jongi namar ong ka sisi ke hebru kal nong bakhandai ka khot ba ar punyo labu ya ubriu banyap sisin bat hadin jong kata ka jing yap ka ka banja ka long ba ubriu unhap ya ka banyeng hakmat ka khet bisal para bangai bi ada suyap mulai dai to ya baro ayap ngiyap hi kajing yap kanwan kan kut tangkum ta ndai ka kitab Ecclesiastes ka ong dah bakawan kali kajing kut kadon ru kajing sisya ka bangingem dai ban klet ar korin san sipo ngihapan yeng hakaman kaket bisyar ong ke kitab Ecclesiastes sa sisian kal nong bakat ar kat ka ba khat saw baro kikam every works baro kijingle every deeds ong syusyu ke kitab Ecclesiastes what kijingle balik habari every secret kijingle bangile kabangi skau kabangi tip tang bangi marway kabam dan mano batip kayeng jonga kam tip ilok jonga im tip kikon jonga kim tip kikimi kikpa kim tip kabalang kam tip mano dan batip ya kita baro kijingle kiba mangingile labhani lasniu sapen pau yaki hagasngi jonga cikbisha dan blay hapdeng ki blay ba komuni blay jongi ubahaswa baki ki kinja ula akran lupa yang apa dia fi hai ngo yo blay ngah bang syong ban ya selok ban pen kre kum banganget kalong kum ta yang iki para nong syarai ru nasi smo ba kata kajing krau jong kajing ba jong blay ka jur adu kata don ki por ki ba teng hap kre ki serman ki ba juat ki ba ki ba khor tra ngong ladangan kren kum kata long hi uang lada memem le ya kasnam jong ki indawa nakakali jong me nang tahu ong haba meme kren kadai ban pen sngo thu ya ki namar karai ka bakut ka syong lagi para bangit kata ka pen sngo thu yang ni baka niru kadai ka puar ka babiang ka bangi syong hang ni haka yeng jong blai haka henriu tarik uagos haka jinga sang revival baka balang ka penlong ba anda habangin yang hakmat ka khat bishar jong blai nginom lang asyo ban ong trai mempat sim karente ngi unong pikan mau em haka jinga sang baka balang ka penlong ka jinga sang revival ka baka balang ka penlong pikan mau em bangala karen ya pi ngala kadau ya pi spang ka pop ko hakbat ka jing bisa ngala pan snow ya pi kumno pindang ai daw kumno pindang yasan kumno pindang persyang ban ai nia para bangit bi nyai ngo yo blai bau blue i jangi balaradon kanono ka bakrau ka bangi don ban snow i ya ka revival kalong bau blai ang nut bakani ka dai banja menta namar ba ublay khuslai ke wala dap ja ka past ulong so concern ya kani ka present so concern ya ka present namar kalaway kadai ka pamti kana kalaway kadai ka pamti kana kiai ki pamanga ba mapingila ban le kidai hakani ka menta kidai hakani ka por kidai hakani ka khalimat ding na kata daw ka ktien jo blai ka song hakani ka sngi la pi yo snow ya ka kubor wat pen ya ka donut jong pi namar bagi jing shisha kila ban long aktif ka jing im jongi hakani ka menta nong ruai usong dai
จริงบุเต็งวัดอายอย่าพี่กันชุกอร์ว่าพี่เป็นสะพายดัลอาปอยกะปอร์วันรังลีวันจุกีวันกลอยหนอมันตฮักนี่ก็มันตากัดบากิวายุมก็จึงเอ็มkita ngtoj sengor ba ublay wan syanga ba jafi lang baga ni revival ban penjanai biang yangi ban pen kan mau yang ba jafi bangin yet biang ni la ka jong ka jing em ban yo i bangem long kitrai jong ka jing em la jong ka jing kuat kam syong la ki kti jong ka syong la ka kti jong ban yo i ba manga ba ma phi ngi la ban ne tang ka wei ba ka ta ka long bala nangis ngau kum badang don sibun ki bengimpat la ban le ai kani ketika puar bangingin yo i bangila ban le tang ka we ba kata kalong ban pai show play kum bangiar wai wan man sim ba khoj ngadon kam wan man sim ba khoj ngadwai wan na ka bor bat ka buram wan na ka jing long khoj jong mai David mo ha ka to ka jing ruai ka bangila penlong ya ka kum ka jing ruai ka sam san puai si pau do khat ar ka bangila ya ruai ba ka khasi bat pareng ruai udwai ba wong pen khoj ya do no jonga tra pen thma ya ka man sim ka ba bet ta po jonga wat shim no wat be no ya na khmat jome wat shim no yo man sim ba khoj na po jonga walam pat hang ni hanga ya ka jing kemen jong ka jing penem pen thmai ya ka man sim ka ba bet ta po jonga ka ba mut daladi wala dangis ngau bangi don sibun ki bangi hapan le daladi nginum la tang batang gawe ka ba mangi ngila ban isai ngin la ban le ya kita da ka bor ka jong kenran padu pol ru kren sai kenar bu ong dei ngala ban le ya ki dauta upa pensat bor yang ublay unis nei ban kar khu ban thama yang ngin mi na ka ni ka seng rangkat pa ka jing siam man siam bat long ka mon jong play ngin mi nang ne na ka phalau jong ka yeng jong play ki prieu ke ba penjanai sisa ki prieu ke ba pen thamai sisa ngin um lech phai kum tu ka mangi wan man ne an dang lech phai rangkat bat ki jing kar khu bat ki jing pen thamai nam ta ka burom jong nong pen em amen tong ini lek lang khamaru blay ki jing doai nge doai lang au blay ubau khpa jing i ba beneng ni wana try jisu kunran nak magis lajan ki ba khu ye ki jome man aingu yame a blay kunran namar kan ka por ka ba kencang ka por ka ba yo ban don ringkat ka yeng ka ba khu ka ba kencang ka jome ak ba me a blay kunran menang plingi ka lan a blay kunran ban yo ban kiu kan ka yeng ka ba khu ba kencang ka jome to try jisu kunran mi yo yang i a try kunran ki breu ki ba dam da ki jing throt ki jing duna sudah mi yo yang i te try jisu kunran apa deng ke jing long ngin ke jongi ka do nu ke jongi ka men sim ke jongi ha ka jing mut ke jing perkhat ke jongi me yo i ru a try kunran ye ki po ke jongi ni wan te try jisu kunran khmat ki slajat ki ba khoj ke jome ban dem ban duai ban khot karpat ya ka kerteng ke ba khoj ke jome a try kunran to pen khoj yang i a try jis kunran ben thamai ye ke jing long jing em ki jongi te try jisu kunran sai khoj yang i a try kunran da ka snam ke ba khoj ba koridor ke jome a ba ka snam ke jome kan da sai khoj par to try jisu kunran ye ke jing throt ye ke jing duna ke jongi baro ba ka snam ke jome kan da sai khoj par ke jing ngit ke jongi a ka do nut ke jongi ka ben sim ke jongi ke jing mut jing barkhat ke jongi oh ru ba ka snam ke jome a
atrakran kan sakut pargi pop kujongi ablay kerat tu ya rap yangi atrakran magani kesgi atrakran kalau kesgi ke beku berkebakentang kejongi atrakran agaba me ablay kerat melawalam atrakran yu syakri ubakodor pedeng jongi atrakran ban pensngau hangi atrakran ke kedin ke baim kujongi ya rap yangi ablay kerat bagian hai biang syakabas dang the try kerat oh ha jinglang nela ablay kerat ha jinglang khoj ablay kerat ha ka ba ablay kerat ka hok ka jing sisa kadang don ka badon bor po angi try jisu kerat ngi em the try ka ni por ki mamenta apakah pop try kerat ka thap lop yeki e ablay kerat ki ba de ka jing em ka jungi ka mala ka si try jisu kerat tu ya rap yangi ablay kerat abagi labat pentamai ke jing long jing em ke jong ite try jisu kerat abaga khubor syakri jong mi ke blabet apdeng jong ite try jisu kerat kandong ka bori ke jing em ke jong i ke mamala ka si ite try jisu kerat o a try kerat bagas nam ke bakhoi ke bamel lelor lum kalberi kandong ka bori ke jing em ke jong i a try kerat o bagi nyin em apdeng kani ke perthei ablay kerat kalau kher tau biar ablay kerat ke jing sniu ki baharu kom re ablay kerat be bat skem ye ke jing em ke jing ben gersan bor ye atrai kerat ben pai pat ye ke jing mot ke jing berkhat ke jing baro atrai kerat o bagen yo i te trai kerat ye ke jing e ba ke jong be atrai kerat gen ngau ye ka bor ke jing e ba ke jing is dei ke jong be o ka bor ke jong be te trai jis kerat ba ka din ke ba em ba ka ba kodo ke jome akaba me ablay kerat melasya yap te try jisu kerat namata ki pop ke jongi akaba ablay kerat melahapan ki olor ke ding na atrai kerat pan pen khoi par ablay kerat ki pop ke jongi te try jisu kerat to is day atrai kerat to sai khoi yegi atrai kerat akan dikasi to ya rahab yegi ablay kerat bangin em ke jing em ke biai pen thamai bor ke jing pen em ke jing thamai bor men sim ujome bau men sim jome onda don apo hangi atrai kerat unya lam ye kejing em kejengi ke mamala keski the try jisu kerat to is day ba men don rengkat atrai kerat ba ka wei ke ying kristan apo ka balan kejongi atrai kerat bau men sim ujome the try kerat onda len ablay kerat o ablay kerat onda pen ki alor ki ying ke men sim kejongi the try jisu kerat o ablay kerat begin ngau ye ka bor kejong me the try kerat o ablay kerat begin haino te try kerat ni jeng long rim gejungi oh ablay kerat isnei ban yarap ingi atrai kerat bangin em gejing em atrai kerat ke pendon burom ye ke kerteng ke bakhu ke jome kejing em ke bale ye ke mon ke jome te try kerat kejing em ke pensau bha ye ke kerteng ke bakhu ke jome to wado bino kerpang e atrai kerat igi khon samla gi jongi te try kerat kiba em apdeng gejing ele kiba bon nak di ka perthai atrai kerat ibaga di ka perthai ka terwa ye ki hala keski atrai kerat o atrai kerat ke bersyaring pa ablay kerat ke butap ke jong setan ablay kerat ni i te trai kerat ke jingkelon jiki khun samla ke jongi to is day se trai kerat tu kersan boriki ya lampat ye ki atrai kerat ke jingi play ke jomi ya rap ye ki ablay kerat bagin e ban syakri ke kerteng ke bakhu berkabadon bor ya ke jomi te try jisu kerat oh wado mi no iki long kemi iki long pa te try kerat tu kersan bor ye ki atrai kerat bagi la banyalam iki yeng ke sem ke jogi atrai kerat ke logi yeng ke sem atrai kerat ki ba syakri ke kerteng ke bakhu ke jawe banyalam iki khon ki jogi te try kerat ban hikai ki halak ski atrai kerat oh ablay kerat tu ya rahab ablay kerat yo i te try ke ki ski ki ba menta ablay kerat aduh ki ba he ki long san atrai kerat ki kemi ki pa ki klem te try kerat hagi boy thap ki jong baman atrai kerat oh belapan skau sting yang atrai kerat di kador jong ka pop ablay kerat oh belapan skau sting yang atrai barkam long ru atrai kerat reka long ke atrai kerat tu ya rap ngi bakal ka pop ka bakrau te trai kerat ban skau si ban le persyai ka mon ka bakhu ke jome ya
rap ingi atra kerat bengi em atra kerat ke stajung ni ke pertai ke atra kerat ngin em atra kerat ban le ya ka man ke bakhuj ke jome ya rap ingi atra kerat kum ke balang hi barok we wadum no ru atra kerat ikan ni ke ri ke bakrau ke jongi atra kerat ka babun ke cingale atra kerat bagi khun ki jome atra kerat ki haban ya ling baki jing ki babun jan ke mau kerpang ke jelam manipura ble kerat apa kum sna ma ble kerat ke jing le apa ding jaj pen riu ke yeng atrai kerat to is nei to let mami atrai kerat to ai ba ke jing suk ke jome kan don breng jengki begin wan ke jing sung thu jing mod atrai kerat bagin em ru ab le kerat bagin i thu ya mi atrai kerat ke mu krisno penim to ai ba ke tin ke jome kan sang apa ding jengki atrai kerat wan lampat ab le kerat ke jing suk ke jing song ngan ab le kerat ki baro to ya rap yang im ka balang ru atrai kerat ngin ya saprang atrai kerat ngin le ru atrai kerat dan pendat ya ka mon ga bakhu ya ka jame ngau se trai kerat jing khot kerpa jingi ma ki lai kering kang baro ka ba misem ke jing em ke jingi ma jome ngi pan kini baro aka kerteng ga badon bortam jong utrai badon nong pen em jingi uji sukris menta hadu Allah kerta hiru amen ngi ai ngo yu blai ngi le os ngo ko khubor Bible nai pastor jongi Reverend E.L. Kharmau Plang kaba kentu yangi kaba khot yangi re ka ju ko por kaba ai men se mengi ru bangin duai bangin pan bangin wa no blai ban ngi ngai skem ngi duai pastor ba ka balang jongi nginum long tangi kristan hier pateng re ka bor ka jong blai ngin long ke be shem mark khamat baru trai jisu ubleu nang kur khui pi pastor bare ka balang ka jong pi bare ka jing rakhe ya ka jubilee shis pa arpusan snem ubleu nang kur khu ba phinang yo bor ben yal ka kerteng ka jong u hakano go no ka jaka ba khot ye phi ubleu kur khuru ye itemen besan dr laj parlang ka ji balai langi ka jing duai lang rengkat ye Mr. S matlang nong elam jing ruai Mr. balmiling do nong pure organist ubleu tu nang kur khu ye phi hoi ngam de ban klet ikite samlaru ki ba le recording bat ki ban sapen mi aga YouTube channel jong ka balang khuble shibon ublei to nang kurkhu karhai phi ki para bengai be e ngini panwai no aga jing seng ke jungi menta ban ngin se kendo pat aga jing seng shibet san chiteng ka praise and worship ndru buje ga jing seng ka ban yalam daga jing seng samla ngini ruai ga jing ruai ga bashis par pun reu bat hadin ke ne ngakerpat I pastor jungi hi Reverend E.L. Kharmau Plang ba in sngo ba ban saplat yangi daga jing kurkhu panwai men sim bakhoi to wan ke jing dum to pen pra pen pet pen shai ya laki breu nang trei men sim ba ke jing ruai ke bashispa arpun reu en sim bakhoi to wan ka jing dum to pen pra pen pet pen shaya lagi bre nang pray men sim baba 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 men sim bakoi to wan men sim bakoi to wan men sim bakoi nap neng ting ko la rem ublei ben ken do ya ki breu bana pop ken pai no men sim bakoi
tu khilet haga besuk kajing suk kajong blai ka bapalat ya kajing syampang baro kan rijai jai ya pi wei pei wei hau Christ Jisu leng ba kajing ai kajing et pa kajing slop kajing kerku kajong blai ya ki lai ngot hau wei ki ban shong dap yang i baro ya la kajong ka balang bat ya kitu ke basyakri ke kerteng kajong blai ba em na do menta bat seduk ki bam cukut ru